Te hello paralok, nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka channel jong nga kaba nga ai kyrteng LD Thongni. Te nga la slem nga khlem ïoh ban pynmih video mo paralok. Te namar ka jingbun kam ka jong nga, ka jingbym lap ka jong nga ban pynmih video ha kine ki sngi kiba la dep, kine ki taïew ki bnai ruh. Te wat sngew ei paralok ba nga khlem ïoh ban pynmih ïa ki video. Te nangne shakhmat kat kaba nga ïoh lad nga la ïaleh ban pynmih ïa ki video ki jong nga. Kat kaba nga lap por, kat kaba nga lait ei, ngan ïaleh ban pynlah ban pynmih. Te khublei shibun, nga pdiang sngewbha ha kane ka channel. Te shuwa ba phin ïohsngew lane phin ïohi ki video kiba shakhmat, te sngewbha subscribe ïa kane ka channel ka jong nga, share, like bad subscribe mo. Khamtam ka jing subscribe ban ïarap ban share ruh, buh ha ki WhatsApp status ki jong phi ïa kane ka link jong kane ka video jong nga, khnang ba kiwei ruh kin ïohi, kin peit. Te tang kumta hi. Te ha kane ka video ngan pyni shaphang ka jingshet ka jong nga ïa une u hot mo, u long kum rympum. Te u dei u kyrteng u hot. Te mynta ka sngi te phin ïohi, ngan pyni noh ïa phi mynta. Te peit, ale ngan pyni. Te peit mynta hangne phin ïohi, phi hap ban shet shuwa ïa ka, pynthnam ïa ka um. Nangta ynda ka la thnam, ka la khluit bha, te sa thep ïa uto u hot u jong phi, uto u jingbam, u shana uba phi thied, um dei u shana, u jingbam mo, uba phin shet umshit lane shet jhur lada um don jhur. Te nangta ynda la thep ïa uto, sa thep ïa uto u shynrai lane u sohsat uba don, u sohmynken mo, u sohmynken uba don hangtei hapoh jong uto u plastik. Te sa khleh ïa uto um ba don hangto ruh. Nangta sa shet kumto, pynjem bha, pynïeh bha. Nangta sa ai ka shynrai kumto, ka mluh. Ai na dong sha dong, ka piat kaei kaei ruh kat kaba phi mut ban tah mo, kat kaba phi kwah ban tah. Te sa shet beit hangto. Nangta de sa ap kumto kumba 5 lane 10 minit, nangta ka la ih. Te peit mynta ka la ih hangto, ka la jan, ka la pynih mo. Peit nangta ap shaphang, ka la jan ih, te tang kumto hi. Sa bam noh, sa ïa khawai noh, la ka sat ne em kata ka sohmynken, kata ka jingtah jong phi ka jam mluh ne ka blad mluh, te sa ïa mat hi ma phi. Te tang kumne hi paralok, ka video ka la poi sha kaba kut. Khublei shibun, ngan sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki video.